I am your soldier in Delhi. To la biang. I want to conclude by saying, I am your soldier in Delhi. Ka ri ka jong ngi mynta ka ïohi ïa ka jingbym donkam donjam kaba shyrkhei mynta, kaba khraw tam ha kine ki 40 snem kiba la leit. The Home Minister himself called Meghalaya's government the most corrupt government in the nation. U Home Minister jong ka ri India da lade hi u la ong ba ka sorkar Meghalaya ka dei ka sorkar kaba bamsap tam hapoh ka ri India. And then immediately after calling the government of Meghalaya the most corrupt, he partnered with it. Hadien ba u la kynnoh ba ki dei kiba bamsap tam, tang hadien katto katne sngi mynta u ïatreilang bad ki. There is the illegal coal transport scam, the assembly dome collapse scam. Ka don ka jingkhaïi tuh ïa u dewïong bad ka dome jong ka assembly ruh ka la kyllon. These are clear for all of you to see. Kine ki dei ki dak ki shin kiba ma ngi baroh ngi ïohi da la ki khmat. Your languages are not included in the eighth schedule. 22 languages are included in the eighth schedule, but your languages, Khasi and Garo, have no room in that. Ka ktien Khasi bad ka ktien Garo ki khlem pat pynrung haduh mynta hapoh ka eighth schedule. Ki don 22 tylli ki ktien hapoh ka ri India kiba la don hapoh ka eighth schedule. The structures that we got to protect your land, protect the Adivasis, protect the local forests has been uprooted. Ki lad jingïada kumno ban pynneh ïa ka riti ka dustur ki jong phi, hangne ïa ki Adivasi, ïa ka ktien ka thylliej ki jong phi, baroh ki sdang ban pynjot mynta. The power of your autonomous councils is snatched away from them. Ka bor jong ki district council ki jong ngi, yn nang pyntlot shuh shuh ïa ki, la knieh ïa ka bor ka jong ki. So all the work we did in decentralizing power, giving power to the people of Meghalaya is being reversed slowly. Baroh ki bor kiba ma ngi ngi la ai, khamtam eh sha Meghalaya, ki district council la sdang ban pynduh kawei hadien kawei. These are some of the issues that we want to raise in the Bharat Jodo Nyay Yatra. Kine ki dei ki mat kiba kongsan kiba nga kwah ban pynsngew sha ki paidbah ha ka jingïaid kjat ka jong nga ka Bharat Jodo Yatra. But the most important thing that the Bharat Jodo Yatra is aimed at is talking to you and listening to you. Hynrei kaba kham kongsan tam, ka thong kaba nga buh ha kane ka jingïaid kjat Bharat Jodo Yatra ka long ban ïakren bad phi bad ban sngap ïa phi. Understanding the dreams of the youngsters of Meghalaya. Ban sngewthuh ïa ka jingangnud bad ka jingphohsniew jong ki khun samla na Meghalaya. Understanding the difficulties faced by the farmers of this state. Ban sngewthuh ïa ka jingeh ba ki nongrep na kane ka jylla ki mad. Understanding the potential of the state. Ban ithuh ruh kaei ka lad ka kabu kaba lah ban leh ha kane ka jylla ka jong ngi. And most important for me is making a relationship with the people of Meghalaya. Bad kaba kham kongsan tam eh na ka bynta ka jong nga ka long ban don ka jingïadei hapdeng jong nga bad ki paidbah nongshong shnong hapoh ka jylla Meghalaya. I come here with humility, with respect, with humility and respect towards your culture, your tradition, and I come here to listen and to learn from you. Nga la wan shane da ka jingsngewrit ban sngap ïa phi, ban burom ïa ka riti ka dustur ka jong phi, bad ban sngew, ban sngap ïa ki jingdonkam ki jong phi. I am not here to tell you my Mann Ki Baat. I am here to listen to your Mann Ki Baat. Nga khlem wan hangne ban pynsngew ïa ka jingsngew ka dohnud ka jong nga, hynrei nga wan hangne ban sngap ïa ka jingsngew ka dohnud ka jong phi. And so in the yatra we spend 6, 7 hours talking to the people of Meghalaya and other states, and then in the end we speak for 20, 25 minutes. Haba ngi ïaid kjat 6, 7 kynta ngi sngap ïa ka sur jong ki nongshong shnong ha ki jylla bapher bapher, kumjuh ruh ka jylla ka jong phi, bad ha kaba kut ka jingïaid kjat ngi kren tang 20, 25 minit. Before I conclude, I'd like to leave you with one thought I had. Shuwa ba ngan pynkut, nga kwah ban pynsngew ïa phi iwei i jingpyrkhat iba nga don. Today, when we were driving here, we stopped and tasted some of your pineapples. Mynne haba ngi wan shane ngi la sangeh bad ngi la bam katto katne u sohtrun jong ka jylla jong phi. There was a daughter and a mother who were selling the pineapples on the side of the road. Ka don kawei ka kmie ryngkat bad ka khun ka jong ka kiba ïadie sohtrun harud surok. In my entire life, I have never had such a delicious pineapple. Shi lynter, shi lynter jingim jong nga ngam pat mad u sohtrun uba thiang kum uto uba mynne. In fact, immediately after I had it, I called up my mother and I said, "I'm bringing some of the best pineapple in the world to you." You call up whom? Mama. Oh. Hadien ba nga la bam, u la phone ïa i mei jong u, u ong ba ngan sa wanrah sohtrun ïa phi ruh, sohtrun uba thiang tam ha pyrthei lehse. So two or three small questions. One, why isn't the best tasting pineapple in the world available to the entire world? Tang ba ka jingkylli ka long kane, balei u sohtrun uba thiang ha ka pyrthei, balei um lah ban leit sha kiwei pat ki bynta jong ka pyrthei? Why is the best pineapple in the world not being sold in London, New York, Tokyo, in these places? Balei une u sohtrun uba thiang tam ha ka pyrthei um lah ban die ha London, ha New York bad kiwei kiwei ki jaka? And why are the farmers and that mother and daughter not benefiting from the sale of your pineapples to the rest of the world? Balei kine ki shi kmie shi khun, ka kmie bad ka khun, kim ïoh nong na kaba die sohtrun sha kiwei ki bynta jong ka pyrthei? Because we have not, or the infrastructure has not been developed to send that pineapple to the rest of the world. Lehse ka daw ka long ba ym don ka jingpynbit pynbiang ban phah ïa kine ki sohtrun ki jong ngi sha kiwei ki bynta jong ka pyrthei. The entire population of Meghalaya can become wealthy on what you produce here. Ki nongshong shnong jong ka ri India, jong ka jylla Meghalaya, ki lah ban riewspah tang na ki mar rep kiba phi pynmih na kane ka jylla. You gave me oranges, I haven't tasted them yet, but I am convinced that they will be among the best oranges in the world. Phi la ai ïa nga ki sohtrun, ngam pat ïoh lad ban bam, hynrei nga ngeit u dei u sohñiamtra, u sohñiamtra uba thiang tam ha ka pyrthei. And I think it is important that we develop a vision for Meghalaya that achieves some of these things. Bad nga ngeit ngi dei ban thaw ka lad ka lynti kumno ban pynpoi ïa kine ki jingangnud ki jong ngi hangne hapoh Meghalaya. I want to conclude by saying, I am your soldier in Delhi. Nga kwah ban pynkut da kaba ong, nga dei u shipai jong phi ha Delhi. Whatever you need, whatever you need from me in Delhi, I will always try and deliver to you. Kano kano kaba phi donkam na nga na Delhi, ngan pyrshang ban leh katba nga lah ban pynpoi ïa kata ka jingangnud ka jong phi. And I want to have a loving relationship with the people of Meghalaya. Bad nga kwah ban don ka jingïadei kaba sngewieit, kaba sngewtynnat bad ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya. And that is why I have come here. Bad dei na kata ka daw nga la wan sha kane ka jaka. I'd like to conclude by saying, नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलनी है। Nga kwah ban pynkut hapdeng ka ïew ka hat jong ka jingisih jingpihuiñ, ngi dei ban plie ka dukan jong ka jingïeit bad ka jingïasngewthuh lem. And I want to leave you with the commitment that we will never ever allow anyone to damage your history, your tradition, your language, your religion, your way of life. Nga kwah ban mih noh nangne da kaba kular ban ong, ngin ïakhun ban pynneh ïa ka history ka jong phi, ki ktien ki thylliej ki jong phi, ki culture ki jong phi, haba ngi leit nangne. Thank you very much. Good night. Khublei shibun.